Bah Phra Sing Pli na ka shnong Umkaduh, Ri Bhoi District kum u kaitor bad u barikor, u nongshna bad pynwandur ïa ki tiar put tiar tem tynrai, u la kren bynñiaw halor ka jingnang duh jait jong ki tiar put tiar tem tynrai naduh ki nongshna namar ka jingtyllep jong ka sur bad ki tiar tem kiba na ri sepngi. Wat la u Bah Phras u dei u briew uba don ka sap ka phong naduh ba u dang khynnah kumno ban shna ïa ki tiar tem tiar put kum ka duitara, ka sitar, ka mingsiet, ka bisli, ka marngat sur ïam briew, ka shirat tyrwang, ka ksing, ka bom, u thlong dung kba bad ki thlong dung jingshoh kiba rit bad kiwei kiwei. Um shym ïoh kano kano ka lad jingïarap ei ei ruh, wat na ki nongmihkhmat jong ka constituency lane na ka sorkar ruh. Dei namar kata ka daw um lah ban shna lypa ïa kitei ki tiar tem ba kordor, lait noh sa tang haba u ïoh order na ki paralok, namar wat tang ban pynïaid ïew ïa ki jingtem ba u la shna ruh shem jingeh bha. Te haei keiñ u la kylli bynñiaw, u pynpaw ba u da kwah eh ba ki skul, ki college bad ki university kin ithuh ïa u khnang ba un lah ban pynmih shibun ki jingtem tynrai kiba lah ruh ban kyrshan ïa ka ïing ka sem jong u. Wat hapdeng kitei ki jingeh jong u, utei u rangbah u kyntu ïa ki khun samla ka ri ba kin pynneh pynsah ïa ki deiti tynrai lajong, khnang ba ka pyrthei kan ithuh ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi, ym tang ha ka ktien ka thylliej hynrei ka put ka tem bad ha ka rwai ka siaw ruh. Kam myntoi ban shu ong burom ïa la ka jong, hynrei khlem da don pat ki ban pynshlur. U Bah Phras u kwah ban don iwei i karkhana rit ha ïing lajong khnang ba un lah ban ai jinghikai ïa kiwei pat ki paradoh parasnam. Kam myntoi ban ïaroh ïa u briew ynda u la ïap, lada ha ka por ba u dang im bad donkam, ym don ba wan ban bna ïa u. Dei namar kata ka daw ka sap ka phong jong u Khasi, la ha ka rep ka riang, ka thaiñ ka wet, ka sumar dawai kynbat, ne ka rwai ka siaw, ka ïap lang noh tang mar synñiap uto uba don sap, namar ki pateng jong u kim nud shuh ban shimti, namar ba ïa tyngkhuh mawsiang kumba la kdew haneng, namar tang ïa lade ruh ym im jakpoh. Katne phi la trei shitom na ka bynta ïa lade hi shimet, na ka imlang ka sahlang, khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hato don ki nongmihkhmat kiba ithuh ïa kane ka jingleh jong phi? Lane don ei ei ki skhim kaba ka sorkar ka wan ban tyrwa ïa phi ban pynjanai shuh shuh ïa kane ka kam ka jong phi? Phi shait ïoh kum kata? Em phi ïoh. Haduh mynta ym pat ïoh. La katno snem phi la sdang ïa kane ka kam? La don sha ka, lah ban ong noh, la duh u por ba nga dang sdang thaw kane ka ïing de, tai ka por nga sdang. La slem ba. Phi, balei nga kylli ïa kata? Namar shuwa kane ka jingrakhe ïa ka jingdap 53 snem ka Meghalaya, jingïoh jylla ba pura man ha kane u bnai January. Nga thoh kawei ka jingthoh ka jong nga, kaba nga ong balei ba hap ban da apply dorkhas ban ïoh ïa ka Meghalaya Award. Phi shu buh mynta nga long nongthoh nongtar. Nga kwah ban ïoh Meghalaya Award, nga leit apply hi da lade, nga leit pynksan, nga leit pynkhynlew, nga put ronsing hi ïa lade. Te hato phi i ba ka sorkar ka leh ïa kaba dei ne kaba bakla ne kata, balei hap put ronsing da lade ïa lade? Ka dei ba bakla. Kaba bakla. Bakla. Ka mut lada ka sorkar hi ka tip ïa ki briew lajong, kam pher. Phi ha kane ka rwai ka siaw ka shna tiar, ki tiar tem tiar put, nangta u nongrep, nangta u nongri syiar, nongri sniang, nadong sdong ki kam. Lada ka sorkar jong ngi ka dei shisha kaba ka kwah ban ïarap ïa ki briew jong ngi, ka mut ka dei ban leit wad hi ma ka. Dei, dei, dei ban leit wad. Kaei phi donkam, namar ki don te ki officer jong ka kylleng ki jaka mo. Te kaei ka khubor ba phi don ban ong sha ka sorkar ha ka jingïadei bad kine ki kam jong phi? Te nga ruh nga kwah ha katai. Rukom kum ong phi hap leit. Hap leit hi ma ngi te long jynjar kam ïahap. Lada ka ïahap ruh long ngi te ba duk shane ngi long. Shano yn poi te, oh, shano phi ngi ïoh lad ban leit. Tang ba ka sorkar hi ka dei ban wan. Oh, ka dei ban wan hi ka sorkar. Ban ai mynsiem. Shano ba don kita ki ba don ka sap ka talent. Ba pher kein. Oh. Ka talent. Khnang ban pynkiew. Khnang ban pynkiew. Oh. Te ngi te ong ban leit wad hi la jong te jynjar. Jynjar. Tang ba ka jingkwah jong phi ka long ïa ka sorkar ba ka dei ban peit ha man la ki dong. Oh. Ha man la ki thaiñ. Oh. Ba ka dei ban pynkiew ka ngi. Oh. Kane ka jingrwai jong barim bajah. Oh, oh. Ne ka rep ka riang hano rukom mo. Oh, oh. Ka jingkwah jong nga ka long kumta hi phi. Long ba ka sorkar ka dei ban peit thuh. Oh, peit thuh kein. Kum kine ki ba don ka sap kaba kyrpang mo. Ka dei. Lada dei u nongthoh kot, lada dei u nongrwai, lada dei u nongshna, lada dei uno uno kein, ba don ka sap kaba kyrpang. Ka sorkar ka dei ban wan wad. Ka dei, oh, ka dei ban wan wad phi ka sorkar. Ka dei, ka dei. Namar sha kyndong kumno phin leit sha ka sorkar. Oh. Ka dei. Te beit ba ka sorkar ki don kita ki tnat syntiat jong ka, ki briew jong ka, kylleng kylleng kiba tip hangno kita ki briew ki don mo. Te ka dei ban wan. Oh, ka dei. Kumba kata ka dei jingkwah jong phi. Oh, ka jingkwah jong ka dei. Te Bah Frans khadduh eh, kawei ka jingkylli. Ngin sa peit shibit ïa kato ka jingtem duitara mo. Kaba khadduh eh nga kwah ban kylli na phi. Kaei ka khubor kaba phi don sha ka ri bad ka jaitbynriew khamtam sha ki samla jong ka ri ka jong ngi ha ka jingïadei bad kine ki kam ki lynti kiba phi la prat. Te phi long ha ka jingmut jong nga ka khubor kaba nga kwah ba balei nga im kane ka jingmut kane ka jingtem jingput ruh long ba ka jingrwai jingsiaw ruh long ba khnang ba kin ym brai sha kiei kiei ki jingsniew phi. Namar kane kam ïalam ruh sha ka jingsniew. Ha nga mutdur ha kata ka rukom kein. Te ba kin khie im thymmai noh, ba kan khie im thymmai noh khnang ba u briew un ym ngam sha kata ka jingsniew, un ym hap sha kata ka jingthala. Ha, jingthala kein. Te ka mut ki khun samla ki dei ban shim ïa kane, ki dei ban shim kein, ki dei ban shim kein kum kane ka jingïalam ka jong nga. Ka jingmut jong nga bad ka jingkwah jong nga na ka ha kata ka rukom kein. Ba kim dei ban lehraiñ ban trei ïa kano kano ka kam. Kano kano ka kam. Kum phi kumne nalor ba phi rep phi riang, phi trei sha kine ki kam. Te ka mynta lei ka kam sorkar ka la kut. Ka la kut. Te lada ki samla kim shim ïa ka kam ka jong ki kaba ki don ka sap ka talent. Te ka mut ka la eh. Ka la eh. Te halor kata ka nongrim kein, kaei ka khubor kaba shai phin ai sha ki khun samla? Te kumta long ba ha ka jingkwah jong nga da to ki khun samla ruh long ba kin shim khia noh kein ïa kane ka jingmut jong nga. Long kane ka jingïalam ka jong nga kein, namar ba to mynta te nga lah ban ong mynta nga dang im te nga dang lah mo. Lashai la shisngi pat long shu buh noh ynda la ïap ma nga. Te ïap syndon kine ki sap. Oh, ïap noh, ban ïap noh kine te ngam kwah kein long ba kin don kein ban pateng na pateng la pateng ha kata ka rukom ban pateng kein. Ban nang kyntiew shuh shuh. Nang kyntiew shuh shuh. Ha ka jingmut jong nga de ka long kumta. Im sai ha ka pyrthei. Im, im. Ki sien ka sien im sai. Hynrei ki mati ki dienjat jong u ki im. Na ki im. Lada don ki nongbud. Oh, ki lada don ki nongbud. Ki kwah ïa ki pateng ki jong i, ïa ki khun samla ka ri. Ba kin bud dien. Ba kin bud dien. Ïa kum kine ki nongkyntiew barim bajah mo. To. Te kato ka la biang trai Bah Frans te khublei shibun eh ïa ka por ka jong phi, khublei nongkyrkhu ïa phi mo. Khublei shibun eh. Ta, ta, khublei. Ta.